Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ki pulit ka Anti Narcotic Task Force ka East Khasi Hills District ha ka 4 tarik Naitung 2024 ki la ïoh kem hynriew ngut ki snar khaïi drok na ka shnong Mawïong kaba hap hapoh ka Mawlai Police Station. Ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor da u Superintendent of Police ka East Khasi Hills District, kine ki hynriew ngut ki dei kiba tip kyrteng kum u Shanborlang Khongwir, 32 snem ka rta, ba sah ha Mawlai Mawïong, u Bringson Kharumlong, 35 snem ka rta, uba sah ha Mawlai Mawtawar, u Kitboklang Nongsiej, uba 29 snem ka rta, uba sah ha Mawlai Umrynjah, u Return Dhar, uba la 40 snem ka rta, uba sah ha Mawlai Nongmali 3, u Wanlambok Lyngdoh, 25 snem ka rta, uba sah ha Mawpat, bad u Richard Marbaniang, 24 snem ka rta, uba sah ha New Nongstoiñ. Na kine ki hynriew ngut ki pulit ki la ïoh kurup san synduk u drok ba khia 64.1 gram, hynñiew tylli ki mobile phone, 1,29,000 ka pisa, kawei ka kali Maruti car 800 kaba don ïa u number ML 05 E 8353, bad kawei ka thuk thuk Yamaha R15 bike kaba don ïa u number ML 05 AC 9261.